Ha ka Gujarat ka jingïalap election jong ka wat kaba ar bad kaba khatduh ka la nang khluit hadien ba la kut ka jingthep vote jong ka wat banyngkong. Ka sorkar ka la pdiang ïa ka skim Production Linked Incentive na ka bynta ki drone bad ki bynta jong ka drone ban pyntreikam ha ka 2022-23 haduh ka 2024-25 ha ka jingmang kaba long 120 klur tyngka. Ka National Investigating Agency ka la kem ïa u Harpreet Singh uba dei u lehnoh na ka kad liengsuiñ Indira Gandhi International Airport ha nongbah Delhi hadien ba u la wan poi na Kuala Lumpur, Malaysia hynnin ka sngi. Ka ri United States bad Japan ki la pynbna ïa ka jingmana bathymmai ïa ka North Korea ha kaba ïadei bad ka jingpyrshang ka Pyongyang ban siat ïa u namding. Ha ka lympung lehkai FIFA World Cup, ka South Korea kan ïakhun pyrshah ïa ka Portugal ha ka Group H ha madan Education City Stadium, katba ka Ghana kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Uruguay ha ka Al Janoub Stadium. Kine ki jingïalehkai kin sdang ha ka por 8:30 mynmiet.